Kajing duai. Kajing duai kalau ngebor kajing em kajongi. Kajing duai kalau kedawai kajing em kajongi. La kalong kajing em kebakin jado kamtam kajing em kebakin jaman siu. Detang ki jing duai kaban pinklan ya ka jing em ka jongi. Tang ka jing duai kaban ai ka jing suk yangi. Kibriukin om la ban ai jing suk yangi. Kaspakan om la ban ai jing suk yangi. Detang ka bor ka jing duai. Kabawan ra ya ka jing suk ha ka jing em jangi kibriu. Ka jing e kam dan bor hakmat ka jing duai. Ka jing pensoi kam dan bor hakmat ka jing duai. Ka jing pangkam dan bor hakmat ka jing duai. Kajing duai hi kadai kajing ye keren bak ibleh. Namar kata duai klem deput bat duai nado kemensi. Lada pi duai nado ka dokmut bat kemensi mo ka jopi. Pinyo ka jing suk ha ka jing em ka jopi. Matius kalong ka bakat wei ka ka arpa pra ka om. Tuan hanga pi baro ki bathaj bat makia ka jing tit. Dengan penjang hi. Ku blai shibun, ku blai unkur ku, ia pi